Te parlok kublisibun saya sempat akan ke video ngan menrak syapi ya ki job notification bala penlaj da ka igno nam ta ki post jong ki junior assistant but stenographer but sampai ya kan ke video hadu banda code ngan penshare detail ip kum ki nombor ki post ka jinseu ka kran pule but kum noban apply te parlok ada pidi iba rang thamai ha kan ke channel sekian paham nak like ya kan ke video but kum juru ban subscribe ya kan ke channel ka Indira Gandhi National Open University IGNO ka code online application pi nama ta kini ki post jong ki junior assistant kom typist bat ka stenographer bat kelas dat ban sumedia ki application form ke jong pi kadai hadu ka arpoi trik udi sumbar ajar arpolai te parlok bantang ni page ki post detail te sngabha ka benkong namta ki post jong ki junior assistant kom typist ki nombor ki post ki belaj ki don hadu san post bat namta ki post kategori spat namta QR si post namta ki SC pra post namta ki SD sau post namta ki OBC kat sau post bat namta ki EWS kadai san post bat ha kensiu kadai HP metric level ka ba jong ka 7 CPC ka ba khana hajar khnai spa adu ndri pelajar arspa haka shibnai bat ha kerta ka filam apply kadai ha kerta ka bakat pra adu arf nyusnem karta bat namta ka relaxation part license namta ki OBC sansnem namta ki SC ST bat posnem namta ki PWD kandidat bat namta ka keran pule ka benkong ki shim ki belap ndap ya ka kelas 12 pass na keno ka recognize board dane institution kabar pide bandon ya ka typing speed jong ka saupo kentin ha ka shiminit ha ka english lane live san kentin ha ka shiminit ha ka hindi ha ka computer lane bachelor degree ha keno stream na keno ka recognize university kabar namta ki post jong ki stenographer ki nombor ki post ki belaj ki don hadu san par post bat namta ki post kategori spat namta QR apply post namta ki SC new post namta ki ST live post namta ki OBC khatrau post bat namta ki EWS kadai san post bat ha kerta ka filam apply kadai ha kerta ka bakat pra hadu live post nem karta bat namta ka relaxation part license namta ki OBC sansnem namta ki SC ST bat postnem namta ki PWD kandidat bat ha ka jinsiu kadai ha ka pay metric pay level ka basau jong ka 7 CPC ka ba arp sanajar sanspa hadu prapu hajar shispa aka shibnai bat namta ka keran pule ka benkong ki shim ki bela pendap ya ka kelas pas na keno ka recognize board tane institution kabar pide bandon ya ka typing speed jong ka sau pokentin ha ka shiminit ha ka english lane live san kentin ha ka shiminit ha ka hindi ha ka computer lane pide bandap ya ka bachelor degree na keno ka recognize university but pide ro bandon ya ka computer knowledge but namta ka application fees namta QR OBC kadai shijar tengka namta ki SC ST female kandidat EWS kadai ndruspa tengka but namta ki PWBD kadai nil omdon but haka selection process kadai lengba ka writing test but ka interview te parlok kumno filam apply namta ka IGNO ha ki post jong ki junior assistant but stenographer vacancy te parlok ada pidon kamon bat ka keran pule pila ban apply online lengba ka IGNO recruitment portal haswa ka arpoi trik ubi sembar arjar arpulai bat kaling ban apply ngalabu a description jokaneka video bat parlok ada pidon kano kapat ka bapim percaya ba sngeba ban komen hakaneka video te parlok hakaneka video tang kini kijmentip nakikam belapenlaj da ka IGNO Bad ngini page part haka wika
video. Kubli Shibon.